Kahnya Trib Youth Council HYC Education Cell ka Santarik Jiliu kala tho sho menteri rangba konrat ke sangma bat sho menteri ketenat ka pulia puthi rakam sangma bandawa na ka sorkar ban play ka center tho examine CUET Central University Entrance Test Megalia ke HYC kalau ong banaka daw bom dan kene ka tho examine CUET Megalia kala bu ekijing e ke bakraw ki samla pule namar kide banit tho shkiwe pat ki jalla jong kene ka than lam ni nakaliang jong ka HYC education cell CEC muta kasing lawan banbo ya ka jipho education minister kumju so CM ka bayde bat kamat bat ka phang ka bayde bat ka common university entrance test alor ki center namar ba labon ki khna puli kiba haban ape ya ka entrance test na ka ban dik puli ki jaka puli beper jong kani dari India ki university beri colleges ko itep ba dokam ban pas kani ka CUET ban ada commission la ban pas kani kan long ka jike ba khau ki ban yo admission ki central universities ki beper ban kalen kari India ya lor kani bata ni na kalen keseng agina yo ki juar ba hadu utamna ki babuni ki khna puli lepo ka jalan Meghalaya kimyo ka senta ban ko apo shilong ki hap panet chapo ngomba Guwahati Shadri Bugar Shatuspur dan ro ki khna ibha panet chedu spor misal te kane ka jimbumdan ki senta ban namta ki khna puli jo ka jala hapo no ba shilong ba ka jinduna jo senta kana bo jinge sikade khamtam me ki khna nano kendong bat khamtam me ki khna ri buwan ki longyeng boduna ka yo okot namar ba dari ki hap ni tho chedu spor Guwahati Shadri misal beskwi ki jala jo kane ka than chitela mini ka jinge ka bukhraw kan le hi ki khna khamtam ki kimi ka panamara ba lor la rangi khani ka bai kali ska bai sa kala long pan ka jinge ka bukhraw pat ka pendu msiam pat ki khna puli jonga ni ka jala ban ki ni khon ni kan ka CUET exam na ka leng ka sang gila bu da ka jitho ki ni ki arut ki menteri sokar bandawa ba na ka leng ka sokar ka ban explore ya ta ka steps ba ka ta possibility ban set up khambun ki sento hapo no ba shlong bat ban pitiknaru ba ki khna puli jo jala kim dokam ban ni thwa ya ka CUET shadu shapo asam rai da long kumnu nakale ka suka ka ban thawla thawlinti da kamta kan ka CUET exam ka ban sawan ka ban solution hakini ki khindat tayo ba ki santa jo ki khna puli jo jala ka le be hapo no ba shlong yang ta kadang ka santa tamba ki babuni ki khna lari khan 70% ki bol ki hammi sabar jala hasilong dan tangki asata tangki katu kaningut ki khna kataru de tangki kintai rei egi sinrang bon ke nakaliang joka nika senta ki yo ki alabe ka senta juti sati sepo jela asam tekani kebu ke ka khram ingit skam ba nakaliang joka sokan ba education minister kumjuru siam umshim kya ke ni kamat ka bedai bar ki juti khna puli jom jela